ka kenhun kiri runar ki bamla bantip la ki deina kanun ko kenhun la ni kiri simet ha kami si belang jota yo kila kawang petrol bomb ya ka office rekam jong u general manager jong ka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited ka badan hamal ki Shillong bat kila thangru ya artli ki kali ka we Shillong bat ka we hama korbat Ka company National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, ka company ka bapet yang kamshna surok jang katna road transport and highways jang ka sarkar pedeng. Kabadang pentre mentai ka surok ha Southwest Khasi Hills. Kani ka jing kawang bom ka office jang ka company kala jaru tang da kisngi hadian ka jing sha sho jang we engineer ka company ha kitan Southwest Khasi Hills. Na kani ka jing sha sho nu engineer ki pudet kila kem ye we unong yalam ka KSU Southwest Khasi Hills halor ka jing subab uyadan kti. Hagas ngi balangpat ke office jong ka company ka badan hamal ki Shillong kala sya kawang petrol bom bad uni bom ula penjulor tang malu malai ki tiar ki badan hapo jong ka office. Nalur kani ke jing sya kawang petrol bom sakawai ka kali tourist taxi ka badan u registration number ML not samti not nyo ar nyo kala sya thang ki runar ha kani hi ka met hanong mensong Shillong. Bad kani ka kali kala julor bha. Hagawai pat ke jingja sakawai ka kali bolero jong sarkar ka badan u registration number ML not UA Prahan Riu Not Ar kala syatang haki Riu Runar ha mau kerwat ha Southwest Khasi Hills. Bat kani ka kali kedai jong office u District Social Welfare Officer ka mau kerwat. Ya kani ka kali wiang ding dagi Runar ha kepor kumbalai ar paujan miet. Ha ka balaingut ki Riu Runar bala sop bah yela die bat ikidur kemat kila penpat iki yet bat senret petrol cepok ka kali ha syuaban wiang ding yaka. Haga bedai begini ki jingja nak liang cuki pulet kila register mokot duma bat ke jing toket bentah kala ya cekmat ban lap ya ki beriau ki bayadan keti. Namar kumo pi kini ki company ki bawan. Nga iting bayok ki kun samla jongi ki sutu bakla. Kini ki wan ngidon kam mangi yaki. Mdei boong ba don kam maki yangi. Mdei ngidon kam mangi yaki. Lada jia bakini kin lejno ki project jongi ki surok jongi ki babun ba. Ki badaki spak klur kai ke banjia. Nakrak daw ka bang kerpat kolong ya borok kinong snong jong ke jela jong inadu ki badang rit ki samla hadu ki orang ba. Ngakerpat begini trailang berkesurkar. Namar kani kolong kicing mentoy ya ke jela jong i borok kawai. Bad menta kani ke surok ranikor. Syadong jeri kaban mi sama heskula kaban ya syobak marah. Menta kelalong in full swing. Kabangi kwa ban pendep no kam kloy la rejia kini ke kalong ke jingdu nong ka bakrau ya ka jela ba ke stage jong iteng apil ban ngaker pat si sen pat ba kini ki kena ki ba thau klumar namar kani kamdon isu ki ba thau klumar lane ki ba klem kam klem jam ki ba kwa ban le ya ki kam ki ban yalam se ka lo no the problem Kumo pi ka warning kalong ka basyay ba ka sarkar kamla ban susong ban supej ban susngap namar ka sarkar ka don na kabenta ka interest jong kejela para kuwi.